te kublai shi boni phi ki parlok bai no te ha kan ni ka por parlok bai ni man ban pen shai je phi man ya khlu jing mut ba phi khnet kan sa je phang ki e boro ki bangala yo sngo ba ki khu bor ha ki ni kisni ngawan man mi hang ni haran san na ka wai ka jingkran jong wai uba ya ka ba u ta uba ngam tip ude na e ngala ban song thu tang kom kran jong u thai ude na nar teng constituency ya ka ba ukran parshi kum ne ba pat ba ani thui phi uni uba uong ba uba arden ubju samskim uba arden ubju samskim ha ka constituency la de khublai shibun bat ki MLA hi ba la da pisngau thu kim dei tang kinong samskim ki dei kinong shna an ngan ong tang katta bat sakawai hangne hapo Meghalaya jongi don kan nungut ki MP dan kan nungut ki MP ma naka shillong sit kan nungut ki MP udan tang wei Henry ki pat ba la da lejelap election la da Henry kidon ki bru ma ndai ki pat ba kidon ki bru ki bada lejelap election hana ki hana ni you want stentia kum ta da lejelap shatu ki on i ta ki jing mo da yo hane phim so tho tang ya kata ru tekan chu ai phila da phim so tho shu mi be chakmat ban kali ya ka e ka ba phim so tho phim ju de ban kan akstap pa de ha ba phim tip ya ka e ru tekan chu ai phi ko ba be e halor ka parshi ka ba phikren ka ba phi ong la da yo lok ma shu ieid khlem sajan myntoi ayu kadai kata ka jing ong jong phi kum ta nga kubur ya kata kadai kata henry ngan ong e phi pat ba kum ni lada ukhon jong phi un lej pule doktor lada un ndaw la pas doktor un sumar tang ya ka ying jong phi don jing phoida ayu kan ba lada ukhon jong phi ulej pule kum uloyar henry unia sait tang na ka ying jong phi phindon jing phoida ayu hi udan kami banyarat yaki breu jong ka jala lada uday doktor ni lada uday wayu yuru Henry kat utali nong mi khmat ubaya da ubaya sat an pitharai un supet na baitang ya ka konstitusi la jong habai tang ya ka lapangap ka badan halendet yeng jong phir phimla bani i shiri shnong kram phili jo i ngan chuai phi nai mi shakmat ngi hangni man ta ka ni ka jala ba e jongi ka don tang ka jingkulo mar sudah lada phimdan ka khmat pe ya po mobile lada umado ula penkup ia keketin kiput ki plang jong bat menta kala pau shai lada yangi upat ba ukhen kum kiput ki plang ya kinong lapanga plilei ula khen sanan itu ithap bania khlem ko uang sanan ki shong hing lada ong manga ma phi shong haying lawan penya bu bru dang step Henry kren hi sai pan kelet dut ki bru bar khoi Henry kata ka ketin ka ba lada philong kumuta unong mi khma lada phimnang watang man pensyai ban pensngo supai ba ya ka bas ngotanat ka babharu nai kren shong no phila shukran be da ka balap la da ka balam ler ngasngo samrak he ba ya ka tu ka wai ga jingkren jong u ko ba ong hana ka jingkren jong tu madu ang leng ga bu ong hana ba utu u doktor nong laj un lit kren sikenta wadu modiru umpat yo ban kren sikenta wadu kan hiru rahul kan hiru umpat yo ban kren sikenta utau unang laj yo balatip lapa ku menang laj tadi itu nang dei ro ong haoj yo balatip lapa ku menang laj tengam tip ngamla ban ai jing khen lu kren ne em tang siteng minit pro wat hapo jela Meghalaya na ka banta ka mang tangka jong ka jela Meghalaya ro keren tang 10 minit de we bru balas lem tam pitharai ka chethele le ka bala bu por de we phinyo ban keren kata nai keren pen bit ai ru em nai keren pen bit ai ru em ko mado phila dai wei na ki angleng banyalap election nama kumu mado lada ulet lele kum shethe un surat kut tang ka bara sentiu kut tang ba un ra sentiu bat ba un shendur ban pen i ba ulet di sha shi jongki kata hi ga diga chik sha onoi phi wat bisha ri ki ai ru ha ka ba ka sarkar jong phi ko ba kala dep ngila dep ban yi upat ba un bisha ngangam wat nget yang aru pat ba shu Sngap Henry wat nget bishari ma phi dala de dala ka jong ka khmat hangni ha jala jongi ka ek badon kam tam kata ka di ka jing shong sup ka jing shong shngai phi tharai lada wan ka jing lada wan ka thma hangni ha jala Meghalaya jongi ka nap teng ka ba ule bhau MLA jongi kin laj im tharai phin nom laj im ka ni baro ka ban kong ka di ba phim so tho ya ka jing long shi men shi para haying hasem lada shem janjar utu la yimi tang tu lada shem janjar tang tu mi tang utu lada kidon kirang ma rang ba ki bami syakman banya sait lem na ka banta celah handai bon bet ki bami tang banya sait bet na ka pla la de banya da ya la ka jong ka pla
kalau nggak baik do kata-kata te ngasih uang ipi tang kata bahkan ni kesorkar li naik mi lenti tengah susun gitu kisam lama ki badon sap wat mi lenti ki erot na kesorkar na marka sorkar kam don sap ban PJP kumba kam don sap ya ladi kam don sap ru ban PJP ngan oi pi lada syaki wi ki jelaya ki norway ki no aklim dong shna ki ba terimban shna ki bah bon ha ki sap ma hani jelami khalanya ki kentiu hani jelai jong ki kentiu ra namar balai namar kim don sap ki emli jong ya ki badan ka sap bam rak kumbara kam long kumbara JCB mesin kum tu hani lada pim dan ya ka sampam leno ki borok ki sap ki jong pi ngan shu ai pi ka issue themator bat ka issue border khapot kadi ka way na ka issue ka bashar khe bhaban ya kring election henry ngan ong ye pi ba pintre da ka jing start ru ko sarkar be phim dan jing start ba pintre da ka bud phide ka sarkar ka banuna bud phide ka sarkar tang ban bam sap way ba pada phide tang sarkar pen bi na ye pi da ka kalat pin tre haba phim dan ya ka sap kardan phim dan jing nan jing start sing phang phim dan ka bud ka bor phim dan da ka ndala siap lilai sa ka ba sabam long laklet na te laklet na kini ki baro shu ya pat hima pi pat ma ngam dan kam ban pensai ki jing chia ki jing yu baro khoj lada bakla o baruspa ki ong hana baki dai baki mi pateng nang tu nang ne ba pensoi kita lada bakla o baduk pade tang ya ke distrik konsil pi ya daw baro shirta baro jing im ban pensoi ban pensit ban pensat ladai kat ke jing le ka sarkar kan ni ya duk saulut baro pi tharai ba ngade ngam ongre kanu sarkar ngam don kam ya kata ka sarkar ban kentiu yang namar na ka cinglong nyong de dukan sia jonga kam la akhir ban kentiu yang show nong tri office kan oye pi tangkat na ngakwa betang ya kinu ginong mikmat ki bala ban ya dalem ki bala ban ya saitlem na ka banta ka ribet ka jai ban riwa ka cing syong sup syong sengan batang kom tahi kublai shibun kublai chi jan bye bye